Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Hatu pindon am katong manlong kita kinong siat hagi hotel dan hagi restoran ibapau. Hamokam hilapan pun orlong yang katong kejongpi. Ke emission kelap le bani ai ki course ki bapel kadon ke degree course ke diploma baga advanced diploma course. Reshbon Mr. Chairman, ai nga kanikalan. Yo ban jubab lor kanika. Jingkili belawanra dai member nako 8 Pak Riki Shulai. Ka jubab kabidi bakani ka jingkili kadai the matter is being examined. Shukran burom step ka dokumen ya pi bat yaki khot jang kayeng bro publish bun ye CM belai ka jubab mantan kendian nga shkwa ban yo jingshai the matter is being examined but hakanur kuman be examined either pila don ka proposal ne pila don ka committee anything of that sort. Mr. Chairman, play member pila abu itu supplementary question. Habangnya the matter is being examined. Ni patdon kanu committee ka bala set up nani ni patdon kanu proposal. Henry haki mention snem kaladon ka jingyakran nani ka discussion. But ka NIC ba don em kalat kalenti ba ginyo ban pendon kam da ka online system hakabidi bat ka trade department. Di kata kanang sudai tang ka jingyakran Mr. Chairman kapat don kanu kata ka finalization nani ka rai ka ba niya chakmat namar ba beli nga ong kata namar ba hadin bangi discuss ni sungtho ba kani ka online system hakabidi bat ka trade department ladangi pendon kam ka kanlong ka ba kabayar ka subject kan bon ki jenat menghapan pendon kam but hakaju kopor kan syam jing na kaliang jong ka council hakabaidei but ka pisar tingka namar ba ni don kam ya ka budget nani ka separate budget ban implement nani ban pentri kam ya kani ka online system hakabaidei but ka trade department Play ECM la ai jubab ba la elaborate bhala khamshai nga sutu ka mata menta tinga shkwa bun bu kawi ka jingkali api hato kalong feasible ban penlong online ya kan ka system ka jongi because ka jingye kalong ba ka jingsham jongi nongkit kamshnong ka jingpersko jongi kalong ba bun nakiba don yakiniki jingkhai bateng hato kishnong kithao kim ju renew gi license base haba don laki sandrus namru dan renew gi license base ba ki la pha sa council tang ba ka renewal ka bampor ting daki propose nam te nga shu wan ha ka jingmut jonga le se dagi la ban digitize ya kayo kane ka system ban le se renew kanlong mo kabasuk bat kanlong kanumdan ka leakage apo ka trade department ru tekadaw ka kane ka jingkali ngawan ra. Mr. Chairman, sir, saya sian play ya i parkiru ibla ini kejingkali ka besyai kejubab jangaru ngan persyang pangan ta iki points kibalik si ila ban sungtu khamsyai nila ban le online system ya ki service but kita ki service ki kinlong kumni online application for trade license, online renewal of licenses, digital payment of fees, online tracking of application status, digital issuance of license and certificate, online complaint and inspection management. Kani baru larangi le hakabaidai bat ka trading license ya ka pamenta kan pentri kam syatang ya ki renewals
Amar ya ki fresh trading license ti ladang ni pendon kam ni ko online yindum la ban bu ya ka fresh trading license ka online and rai ha ka be dei but fresh trading license ki ha ban one bed sha office ti kini ki system kini ki hindu tli ki jingdon kam ki ba la kedau mentan ladang ni kwa ban le ya ka kumbangala ong benya ni ha ban pet du lada ka budget ka sha na em yang ni ban pendon kam ya kini namar ba bangin pendon kam ya kini ki online application bat kumta terter ni don kam da ka jong ka software ni don kam da ka jong ka digital signature ni don kam ya ka jong ka online payment gateway ti ba put bangin bu ikani ha ko ka jing don kam lani ha ka IT department kan chimpor ladang impat don ki experts lani ki bala jutre ya kini ka kam namang ha ban install ya ka software dan ada install ya ka software pada ni ha ban ya kren kumnu ngin le ya ka digital signature pat ka online payment portal Haki jeng yalang ka banga labu baki dorbar snong wat ki paiba ki mo nong khai pateng ki badai non tribal nilayo ban snap ban snow no ki ba balim digitize because bun ki bakwa ban renew ya ka license ha ka por ndri ka don ka jing ba lesi ka jing duna la ka office jongi ru ka don ne lesi kala dei bala bun pelat ne ha kan rom ngam tim ndri ka ne ka leakage ka ba don ka ailat ya kini ki beriu ki ba hapdeng ban yalam bakala ban yalam hakalenti ka ba mol esi ka system ka ba ngidon mangi kamla shu ban trikam tinga kerpat ret ya i CM kalayo jing shai kuntu ngatrai ki sayo sko ki nongkit kam snong bat kumjuru ki blaya ut halor ka renewal tinga kerpat hai ba hampen klanya ka enforcement beri kumbangal akran ki dor ka session ke belale kamjudon ka taka inspection ne kata ka jing check license te ba kada don ru kamjudon ke jing pentit kirang ba snong ne ki dor ba snong te kumbangal akran ni ki banai ki belale in sia shong ban bu ko ga jing yalang bat ki dor ba snong ki ba ha po konstruksi jangan tengah terpat ren bain simthia halor kane ban ong ka department ka enforcement bakan kam penong benya karo komle ka jongka halor kine ki renewal bat ka juru ha ka ju ko poru yaki license mai member don burom ni ai dan shim ya kataru ketika jing ai jing mut ke jongi dan rai ban su benrap kenjat tu namar ba ila ayo ban ya kren ba bat ki brio ki ba tip ya kani ka lain ha ka bai dai bat ka online payment ni hap pan ya pet pedel lada kani ka district council ke jongi ka sha na kam sha ini na kaliang jong ka EC bangin ya kani ka kam syahman dan ni hap pan permi da ka wei ka EC order dan ni ka EC approval andrai kombat pentip ya ka house natrai kamdon jing ka bangi kendu haduk mentah ka sulong baitang ya ka hatalan jong ka pisah tingkat namar ba kumbang latip lang borokhoy EM in charge jong ka finance beri pek ya ka professional tax su ilale online hakabai dai bat kani ka office ke jongi ya si naka ngan sayo ban ya kren lang bat ka department ke jong iru kumnu ki yele ya ka online payment hakabai dai bat ka professional tax di dada kalong market ju ne em ka professional tax bat kar komlong jong ka trading license lada kamdon kuno jing pair ini yo ban ya chakman di hakabai dai bat ka jing ai jing mut jong i member buron burom hakabai dai ban ha iki enforcement ngasukwa ban pentip i ila pha kamtam ka constituency ka badan me ladang yo ya ki complain base pa kidon kat tu kat ni kidukan ki bambam dan trading license ila pha iki enforcement jong hidup penlek di kata ka jing ai jing mut ke jong i bangin ya pentip lang ya ka dor ba snong ladang i wan ban check iki trading license tai ngan sabu ya ka hakanut ba desi ngan sa ai jing tip ya ki enforcement hamtam ya superintendent jong enforcement ba lada kadon kenu ke checking jong ka trading license ka bedai hako laban constituency bangin pentip ya ki dor ya ka dor basnong but on the day tang ya ka laban constituency hindrai kani kala dai ka jingdon kam lang ya baro hi ki snong ki thau ki ba ha ko ka schedule area ba dadon kenu inspection lani ka jinglet spec ni trading license ni hap ban ya trading kat lang bat ka dor basnong
Di ngangai kini kejing pensyai kejunga Mr. Chairman, I member ibu bu kini kejing keli I nak syai, but hakabai but the principal kejing keli kejung I yin sa ya bud din yin sa shimkhia ya kani, but try kamdum slam shu kapor ba trade department kejung iru kan sayo pan pelong ya ta trade department kaban pensuk ya kinong kai kejung I tam hakabai but ka online application. Publish Shubun CM Jing Percaya Jong Fi Syukurpat Haka floor of the house the PI ka assurance mangin yo ban penlong ke jing yalang bat ki dorbar snong ki bahab ko konsulsi jonga banlong be specific ya ka treat nga kwa ka assurance na fi mangin yo ban shen penlong ya kata ka jing yalang nang mangin yo elaborate Shubun ki jing duna ki jing don kam ka bade ya dei bat ka konsulsi ko jonga specific. Mr. Chairman, sir, how may day berkata dan kerpat sengurit tu di member ba inya kendu mengabat mai inya keren pang tarik dan kapor dan kasi kabangila banginya kendu lang ya kata ka ya kita ki concerns ki ba ila ai mentan dia ka na kerpat iru ba wan bani kendu banga bani syom bani perhat lang ni ke kam atau by day ber constituency ki jong Publish Shubun syukra badan rom kalian kejongar kuat ban suplemen ni kini kecingkeli belawan rak dah member na lapan haka jingjubab jong I CM ila sutu ba ke isi ka don ni ke jingtu ban wan rak ya kini ke online system awede ba ke trade department dengan syukwa ban tip chuan kong ke ke jing mentoy ba pinyo da ka ba piwan rak ya kini ke online system. Mr. Chairman, sir, boleh I leader of opposition ru ibla abu itu ke jingkeli. Ya kamu mentang ni pat koi sya kata ka end product mah kemusi ong no haka bekut dari ke jing mentoy. Ke haka ni ke kenti ke mentang ngidang ya keren kumno ngin la swa ban implement ya kani ke online system. Nomor radang la ban implement ya kani ke online system di ke jing mentoy ke bobon. Let's say ngamla ban keren ya ke ke bang apat UI andrai na susu tu hak kajing perhat ke jonga ba ladani la shisha ban wan ra ikani ka online system hak bidai ba trade department kajing bentoy kan long ba ninyo ban te lakam lani ban pen step kumbala ong member mene na po laban ba in pensuk ya ki nong khai ki jogi ban le ya ke renewal online ani ban siu ti kum kawai ka point ka bangalaay manero ladang ile ya ka online system kawai na ka point ka day bangila ban track ya ki application status ka point number 4 online tracking of application status kata ka day jing bentoy kawai ka bangangai I ba lada shubu ka don ki renewals ki ba lakut mo March hendrai hadu banai June July ka pat don ka renewal jongki ladang iyo ban le ka ni ka online tracking of application status tekan pen I yang ka status bakat lu teli ki trading license hidang sakut dan dikipat yok pan renew. Ti kata kadai kawai ke jing mentoy ru ke ba let's see member dan burom bebu itu supplementary question in yang munjur bat nga namar ba aku mengoong mende ngipat la ban implement hidup menta kadang dai tang haka por ke bangidang ya keren dan hidang ya thir kumnu bangin wan ra kalong na kamlong the end product let's see kan wan ra bi ke jing mentoy ya ka council di brok kawai kan plug ya kan leakages jong revenue kata kadai ka ba kongsan pat ka ba kadai ba kan perlong tekno sabino ya ki staff ki jongi ki bodan handi ba ki nyok ban trekam lingba ki core computers bat ada ki kwa ban yo ka data kemut hasyan be ki nyok ka data kim don kam ban dawat ti kata khasai lada ibenjur kata sai kadai ki jing mentoy lada nyok ban implement shisai kani ka online system hak bai dai bat ka trade department. Syukur badan rom kubli Shubun ni ketua jing percaya nak kalian siam ba yang sutu hi bakadon ke jing bentoy da ka bapi penrekam ni kani ko online denrei la ka jing sngau ke jonga ka trade department ani ka jing ai trading license ya ki bar jala kadi ka wi ka mat ka bangi je keren na ka por Pagkata kalong kum no ban penduna ya kajing ai trading license ki bar jala na marba kum ba pi ong
ka polisi trekam jo ke isi borok kowe kalong ba ban ailat ya ki briu la jong ki blala ki kam ban tre bangin penking ya kanika rukom ai trading license den rei ka e ka ju so ka jonga kalong ba lada ki ai online ka e pat ka legal application ba sisen ba filabu online lada ki bar jala ki apply ya ka trading license online Cuba menta haba kila apply online kila seal. Hatu kamlong mandatory ya ka isi. Bahkan ham ai bet ya kan itu license. But kan kring. Kan kring ya ki weipat ki breu ki badai na ki weipat ki jala. Haba ki UI. Bakal adon to online system ban apply ka trading license ni pak hasil. Ngaso kanihi kan long ko bapli jing hang war. Ya ki breu ki benar bani apply trading license. Hoi. Kila ban ong ba naki sispa teli ba apply ngin reject sanpol teli ndrei sanpol ti hab ai laki la abiang ki kot kisla la sha ti hab ai tela takada ngaso ba hangai ngaso ba ko online system kandei kalat kalenti ya ki bar jala bakini apply trading license kat pomon hang ni pot distribution. Mr. Chairman sir natrai member ila sutu bakla Mana kapor banget bab ya ka principal jingkeli ke bau wanra da iba rikisulai. Ada mention hang tu. Baladangin le ya kani ka online system. Kani kan pentri kambe tek tang ya ki renewal license. Kabut ka online ha ka dei bat ka renewal. Ki bala ayo ya ka license hakini ki snam ki bala dep ki nyo ban renew ha ka online. Handai ada mention tu specifically ba ya ka fresh trading license minum le ha ka online. But balai bang ong kata namar ba ni don kam ban check ni don kam ban te lakam di dakata de halor kata kanong rim bang ong menne kalong ba hakabai dei bat ka fresh trading license ki hap ban one batch ban ya kendu ya ki staff hangni hapo ka office trekam ke jongi bangin yo ban te lakam lada ki pat kisla ki wanra ki biang ni kembiang pat ki don chibon ki kendon ki ba la ban te lakam ti nan chu ai biang ka juba ka basai Baladangi la man pentrikam sisai kani ka online system kani kan trikam betik tang ya ki bawan banle ya ka renewal amdei ya ki fresh license ti banjuba ya ka jing skir lani ka jing tieng ka jong i ba kan saplila lilenti ya ki bar ya ki briu ki banabar ba sisin bangibu online ba kinyo ban apply ya ka fresh trading license ni ban apply ya ka trading license ni ya ka fresh nim no bo ako online in le betang ya ka renewal to so kono brom publish bu ni kata ka jing percaya juti mukala sai ba ka online kan dei tang ya ka renewal den rei ha ba dei pat ki renewal ru ni su thu ba nakaliang jong ka ani ka don ni ka lat kalenti ya ka ban perking ban pendunai ni trading license namar ba haka at hila mention ba ya kinu ki trade kiba ki breu jungi kilala wat ya ka renewal ru mila manum renew show te ngasu ai jimut kumta nama kadai ka ngaso kalong ka concern nama kani kadai ka we na kimat ki bangi keren na ka post te angek ba i siam la ai ka assurance ba ka numdon ni ka fresh te nakaliang ka ngaso bangala hun ni ka tuba please good. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.